Nongri sniang ginongri masi. Yap ke sniang. Yap ke masi. Bon gila kang no wat ke kamri masi. Ka sorkar haduk menta kampat le ruyan. Tege katakan ka bangi ong. Ni ton kam ban sngotho. Bagadai tang ka sinshar ka khadar. Kabala banwan ra. Ya ka jingkermen. Nam takani kari. Kabayi ya ka jing. Kinong ilam gijni kitip. Ba utay wasa mula nang tur. Ula nang kintur. Kaya ka bakikile laraw kuntur asam kisukan ranbet yaladi. Kimdon ke jingkit kali. Te Denmark kata ko kipat ba. Ngin hap ban perkhat thamai. Langi kwa ne em bangin dang long try ya ni gari ka bait ya ka jingi. Langi kwa ne em banwan ra ya kata ka lawai ka basyan. Bagi khon ki kti ki jingi ki snem ki banwan. Kinyo ya kata ka jingkermen lahaga kam ga jam lahaga yo ka kot bat ki babun ke ki jinge kendo haga jingem ka voice of the people party ka dap daga mensim ka basngokya Denmark ka daw ni seng ye ka party ni bu ya kata ka nongrim goji halo ka sinshar ka khadar ka bakhot ni te paro bari tang ka hak ka bala ban kintil ya ka jack benrio wengno ya ka hak ngenam poi shano kom ka jack benrio kan nongrim gaji kalong lehok ngin trehok bat da kata ka jinget ka jingi ha ka sinshar ka khadar ka bakhoi bat ka jing pun scamlu ya ka jing long try ka jingi ya ka ni ka ri ka bangi ite ni tawa naga sarkar bangi ngang ada upat ba u ala dengi bangin don naga sarkar ngin tawa naga sarkar India ya kata ka artikel ka balai spanyo puai kinaga kila yo ya kata ka artikel lai spanyo puai a kimizu kila yo ya kata ka artikel lai spanyo puai ji kai gani ka artikel lai spanyo puai kadai ka sti ka baya dayangi naki anjo ka sarkar India ki anjo ka sarkar India kinamla ban troikam Hanagalan bada Mizoram habi tingko bat ka jing penyat ya ka imlang salang lani gani ka jing syakri blai ka jongki ki anjo ka sarkar India kinumla ban muslia hagbini baga bishar ka khadar katum ka tamrai jongi naga bat kimizo ngirung idande ka bishar ka khadar tamrai ka jo khasi ka bishar ka khadar jo khasi ka khambha bani ka bishar ka khadar jong uni urithor lani unong India ni abangi bishar khasi naru kapor handa kulong kuma ukhot iki arliang mamla uwat ka ay ka daw ka paprong bagan mi kita ka jinge ka ja o ulot ulaw kita ki sokerdot kita ki jinge upinya suk upinya bet kia bhabyang lagalong shiyeng sisem lani marjan marpa kawan biang ka jinge bha kawan biang ka jinge da kata karukom bishar khadar ka batmrai ka jong ukhasi ndrai shanu menta kata ka ja nang ta ka jinglong trai ka khndo ka siap bat ki marpo khndo hangi menta tang bangin siap merat lu be merat le sikar ngim no chu namar kala trikam ka an joga sarkar India ki naga hadu menta gedang bam dok merat namar ki an joga sarkar India kimla ban trikam namar ka be merat ka diga kolshor jong ki naga ka be merat ni ke sikar ka deiru ka kolshor jong ki khasi ki shaili sikar haki por menshan re menta tanglap babam dok merat tanglap kereng skei langap hakaan Bara kian juga sarkar India ki troikam. Bara banga ongkom ta ngamut bangi siap pathar ya ki merat kat bayo kadon kapor. Ki longshwa man shwaji ki detip kapor ayu ban le sikar. Ha kapor baga merat kapon ka khakim julet. Bat kata ka juja keleng ki jak benri kitip. Ki merat sigui ki jaka ki nang bun ki nang jelai. Ngiang ni pat kat sabafai Kau ki petap jong kiwi ki caka kirben wala desa pan pomdi ndai hangi ngi bagi kau ki petap bun ki selen namar bali ka sarkar kam shimlale katkum ga jinge smu tholang baru pai ba nong song snong la sukhang da gapor naga tarau haba khang da gapor tu pai ba ru le dusman habari utang dusman upam dusman kado umyo habari haba pau ban siap dusman uthe do bom ngidolut kado kado wa menta kimarat
kim don shu agariji kalalong tan ke jingle khput ke jingle dusman jong nong song snong namar balai le si kalaban mi na ke jing dom ke jing pitar ko ki pai ba ladangin jin layo ega sarkar kabadan ni ke jing kli kada bo da ka po da ki kendon ki babiang om da ki jing khang ndai ki kendon da ke jing pun su thu bangenge be nong song snong ru kin sngo thu ya ka e ka ba ki de ban le ba de ka e ka ba kim de ban le nila ban pun reben biang ki klau nila ban pun khoi biang ki wa non nila sngo thu ba kadon kamingi ban sumari ki tolong kadon kamingi bangin sumari ki ting ki si kadon kamingi bangin penne iki doom kadon kamingi ban penne iki mra namar kadon kamingi ni imlang kide ki jingtau go jong play tika voice of the people party kadon ni gor kom prakhat ka ba janai lari ki patba ki alat yangi bangin don hakapor ngi laong ye ki patba lari ki patba ki alat ngi ko banwan ra ye kata ka an ka ba khlan nor lingba kata ka an ngin thau an hi mangi kabang ya hap kat kum gor kom im kat kum gor kom prakhat ka jungi